to kapor kalabiang bengin sedang no ya ke jing syakri ke jongi U Blei hakani ke janmin ni aingu U Blei baula yalam yangi ke jeseng kentai Balang Presbyterian Mawroh ya ka Women's Week hajar pusan ha ka bangilala ban pendep ya ki program ki prepare ha kani ke tayo baro shitayo ni aingu U Blei baula don ringkat bat ni ha ka jeseng ke ba menem stem ba ni aingu ru yo ba upen lapat yang ni sasisien bangin don ha ka yeng ke ba kentang ke jong u ban yamani ban syakri yo ha ka ne ka no pai jong ka ni ka sngi ka balong ka Sngu U Trai ka ba kerpang yang ni ki kun kentai kabangi raki ya ka kum ka women Sunday para bangeit biin ha ka basdang nga padiang sngewbha ya pi ki kun ki balasiu spa ki jong Blei nadu i pastor jong ni Reverend Radiancy ki teman besan ki khot committee Balang ki long kmi ki long pa ki kun samla wat ki hab ki barin ya ku Blei ru ya ka kwaya jong ka jeseng kan thei ki ban saai ka jing roi kerpang sibet ni priang sngewbha ru ya ki para bangeit bat ki para lok baro ki ba la ban ya shimbenta bat ni ha ka ni ka jing syakri lingba ka YouTube channel jong ka Balang ni pediang sngewbha ru ya ikong Radiancy Ryngnga i balong i khot jong ka jeseng kan thei ban sa sam ya ka khubor ka ktien U Blei ka jeseng kan thei ka ku Blei Women Sunday ya pi iwei ha ka kerteng ka bathiang tam ka jong trai jong ni uji sukres ha shua bengin ya chaprang ni pen kentang ya kan kapor ni duai atrai bo Blei jong yu bah neng kum ne pat atrai kum ki khun ki jong mi ni aingu ya me trai ba me pen yo pat yang ni ya kan kala bangin kiu ska yeng ka jong mi man syakri ban yaro ban pendan buram ya ka kerteng ka ba im ba ka badon bor ka jong mi trai ni aingu ba me meladon ringkat bat ke jeseng ka ba menem stem mela kyrkhu ya la ka jong ka syakri bat ki jing pendep baharo ki la long hapo ka jing penya men sim bakut trai sa si sin ni kerpat ya ka jing isnei ba kum ka jeseng kan thei ngir khi ya ka Women's Week bat Women Sunday hajar pusan ni kerpat ba me men don ringkat bat ni ha ka ni ka por ru trai hawadu ka basdang jong ka jing syakri ka jong me men kyrkhu atrai ya ka wei pa ka wei ka benta ka bangingen sa pendem pen kentang yang atrai ngalong tang kanong pom hendrai ngan penyai ya ka jeseng ha ka ni ka por nga IT la di hami pen kentang mami yang ha senda jonga kershan bor atrai be yang kershan bor ki syakri ki jong mi ka wei pa ka wei ka benta iwei pe iwei inong ya sim benta trai men da pen kentang dau men sim ba ku tu jong mi pen kentang yo pait lang jong mi ru u ba thrang ban yo sngo ya ka ku bor ka jong mi u ba thrang ban syakri ya mi kan raji supi wat hap deng ka jing slap jong ka beneng henrai trai be dei men sim u ba ta ya ki wakila ban syakani ka jing ya syakri lang kerpat ru trai ji subi ya ki kun kan thei ki jome ki balal hek kiwei ki balang ki ba pher ki ba don hapo ka KCP assembly kan raji subi mandai snei ya ka ban don ringkat ban nado bakimi na yeng hado bakina pai sa ki balang bat ken sam ya ka kuborang tu kan long da ka bor men sim bakut trai men da kyrkhu kerpang men kershan ya laki jong ki
kun kan thai ki chami hadu bakin la ban pendap ya ke program bat kin wan pai trai shala ki yeng ki sem shala ka balang ha ki jingri ki jing sumar ke chami kyrkhu trai ya kan ka por ka ba kodor ka ba me penio yang ni kan raji subeh ni su ai ti be ha ki ti ki badon bo ba me nyo ban kam kan ti me nyo ban penya ya kan ka jeseng Sngu U Trai bangeit ya ke jing khot kerpat ki syakri ki baren kini ngapan kerteng Jisu nang penem jung nado menta syado ki pam jukotru amen nyin beteng ya ke jing syakri ke jong U Blei da ka bangin ya sno lang ke jing ruai ke ba sispa sau pulai bat hadin jong kani ke jing ruai ngan kerpat ya ikong jubel nak lingdo ba in puli nak tien ke jong Blei bat ban bu ru ha ki jing duai bat hadin kata ngan kerpat ya ka kwaya jong ke jeseng kan thei makin saai ya ke jing ruai kerpang on I ke seyon kum kayor la hang ni tunget kan mi ru lawai dakabor bakhuj ba pranai de hapodeng kan long baswai kan tingshan kat kesngi kan kup ka hok ukris utrai unong bakli jongi ka jing ruai ka basispa sao paulai An biru la
Suami lang sublay ke jeng duai ngan pen sngeu ka tu kan hen ka ketian ka bukhui ke jeng ka bakila ban syam no Ephesus kalenong ka pasau ka khot ka bakhan lai du khan riau na ka ju kalenong na ka ju ka kitab Ephesus kalenong ka balai ka khot ka bak khan nyu hadu khat khandai na ka ju hi ka kitab wasau kalenong ka khot ka ba Ephesus baningkong ar hadu arkulai ki kantien ki baong kumnia tat ondangi lapoi baro syakata ka jinglong kawei ka jong ka jingen bat ka jong ka jingtep ya ukhuon ublei hadu ka jinglong rang ba bah hadu ka jingthau ka renyang ka jingdap kres ba kumta ngin omlong syu ki khna ya ki bala kibalasya pensyat kenting bat bala rong no dakal air ke jing hikai baro dakal but shalai ki beriau bat dak ha ke jing le sianti ke bakup katkum ke but sniu bat ke jing hikai bakla henry dak bale hok ha ke jing ie banginan dangsan sha u ha ki e baro bolong u clear u kresken na uba kamet borok kuwei kala penwandur biang bat bala pendai lang dakata kaba kuwei pa kuwei ketkot kaya ai kaba kup kejing trai bat kejing thau kaba biang jong kuwei pa kuwei ke benta ka pensan ya kata kamet ya ka bantai ya ladi ha kejing ia ba ukres unsyong ha kejinget ha gidonu jongi knang ha bala pensu thiet bat bala pensyong nong riem ha ke jing ie pinlong ki baklan ban champang lembat ki rukhoi baro ke ke jing jalan bat ke lenter bat ke jing jelio bat ke jing jrong bat ban tep ya ke jing ie ukres ke ba palat ya ke jing tep bakumta onyo ban pendap ya pi shadu ke jing dap ublei baro da ke jing sngoret bat da ke jing jam nuot baro daka jing ya sya slam bat daka baya sya parlok hi ha ka jing ien bat ula pendam yakini ki ke baro hapo ki kejat jong u bat ula buo ya u banlong kli halor ki e baro ya ka balang ka balong ka met jong u bat ka jing pendap jong uta uba pendap ya ki e baro ha baro tu blame kyrkhu bat shaskoi gi jing puli nak tien bakhu jong u pingin lang ble jing duai ko pa jing yu ba bnen kan long bakhu ke kerteng ke jong mi wan ke hima ke jong mi trai kan nong i dab dak jing so shisha te pa ba e jong a ya ke jing don ring kat ke jong mi ban ngi ke jeseng kan thai trai na du menem step hadu kan iklemat trai melang wan yalam yu pa bla su spa jong mi trai banya snok ti lang bat ngi ke jeseng kan thai trai ji subi to kyrkhu trai ji subi kan ke jeseng kat bangi denge seng lang ha ke kerteng ke jong mi to ai bu men siam bakhu undap ha ki don nuot bat ki men siam ki jong i trai ji subi ong la tule nak tien ke ba em ke jong mi ke bangin san ha ke jing dap ke balang ke basan ha ke jing dap kerenyang kuris trai tu ningkong ngaduai yala dia trai tu pen klan ke jinget apo jonga ngalong ke bas kem tu trai ha ke jinget tang hami bangan syania hami ho trai ji subi kum ki khun ki bala siu spa ki jong me trai tu ai bangin long ki basan shisha kata ke jinget trai ji subi trai kum bangi psa bangi pen san ya lagi jong ki met trai tu ai bangin psa ya ka jinglong men siam ke jong i ru trai dak tien ka bad dap biang ke jong mi tu ai ba tien ke jong mi trai kan dap ha ki men siam ki jong i kan nang san tu trai
nakaway ka klimat sakaway ka klimat namar bangin long ki bas kem ga jingai trai jisu bi ngi im gini gis ngi ki ba e shisha te trai jisu bi klem ki jingai ki bas kem ki jongi ba la dak tien jong mi kam yo atrai ban shonga ki donot ki jongi trai ngin kalan no te trai ki jingai lamba kala trai jisu bi tu ya rap ngi kum ki bangeit ki jong mi ki khon ki ba mela sales pa shisha trai bangin persyang ki jinglong telat ke jongi bangin pendap ya ka tien ka ba im ka jong mi hagi donut ki jongi ba ki tien ki jong me kin yo jaka shisha te trai jisu bi hoi trai kum ba kan ke team ka ba KGP kala bu ka jasang kan thai KGP assembly kala bu trai kala ia trai gini gisngi ba ka jing i kam don shu ka jing yal teli kalan sedang do tha trai ka jing so ret trai kala sedang ban peja ba ka jing ya sha slam kala sedang ban peja trai jisu bi kum ki khon ki bla sales pa ki jong me atrai jisu bi to angin ai jaka shuwa bi grace bo ulang ukle bo ulang senja ki yeng ki rimpe yeng kristan ki jongi la dangila ai jaka trai Pres ulang ukle bo ulang senja ki yeng ki jongi atrai nginum ki yeng ki jongi kin long ki be teli ki ba ye ki bas ngauret bat ki bashas ya sha ki jing ya kan do ki jongi ki ba man la kisni kum ki khon kristan trai kat banginang jan sami nginang yai kan do ki jing ki ba kram dingin long ki balai ya sha na ma mi lakular tetra ba min long ringkat bat ngi haduk banawai no kan ni ka partai trai trai tu kyrkhu ya ka jaseng kan thai KGP assembly ka bala ibet ban buo ya kan ne ka team ka badon kam shisha hakini kisngi ki ba menta trai ji subi trai tu penyatan li ya ka balang ka jongi ki khon ba ia ki khon ki bala siu spa ki jong mi atra to ai bikin long ki be teli shala de ki khon ki bala siu spa ki jong mi ki long ki bateli na do ki long yeng ki long sem ki jongi nget scam ba ka balang ka jongi rutra kan long ka bateli bat ka ban san shaka jingdap ka jong kures trai ji subi hoi kyrkhu trai ka jaseng kan thai ka jongi na do ki nong yalam kit khot ki jong ka trai ji subi to nang ai hai ni ya ka men sem ka ba shet hem bangin long ki ba shet hem ban ya ro ya mi ban kraw teng ke jong mi bangin long ru trai ki ba dap da ukre sa ka jing em ke jongi ka ba man la ka wei pa ka wei klemat don ringkat trai bi pastor ki nong sharai jong ka balang kit khot committee balang ki balong kti ka mon kti ka diang ka jing kershan ki jaseng kan thai trai to long ringkat pat ki ya trai ji subi hoi trai ngada duwai nak benta ka lengkhat trai jong ka jaseng kan thai trai ka ba mi melak kyrkhu ta trai ji subi hoi trai to dang yai kyrkhu trai ka lengkhat trai ka jong kai ki project ki bak kebuan trai ki bak ha ban pentelon trai kin long tang da ka jing kyrkhu ki jong mi dan ringkat ka school bak jaseng kan thai ka laseng trai hang tei ha it hang share trai dan ringkat bat kin kena school nadu I hat ti share bat kin nong kai try ji subi hoi try tu pendap ya ka men sim ka jung kin nong hi kai da ka bor ka jung men sim ba ko om tang ba kin ai jing start I kena school try henry ba kila ban psa bat ban pla ya ka kerteng ka ko do tam ka jung mi try kin nong kitin sim ta try ya ka kerteng ka jung mi ha ki Brio ki badan hang te he it hang she but saudong ki jong ki bam simla tip but itu ya mi be melong nong penyam ba lemba jong ki kin tip but bakin itu be melong nong penyam tra bakin yo ban pedang ha ga donuat bak men sim ka jong ki atra hoi try don ringkat bat kiling khat rei jong ka balang ki badan ha paham jula bat hang te he isamati ka jo ka jingkar khu try ka ba me kar khu ya ka jaseng kan thai to kyrkhu ya ka lengkhat rei ka jong ka balang ru atrai ji su bi don kan na du ki het ti she ha du ki kinong hikai ki bat hikai yang tei trai ka jo ka mesim ka jing ano mi jong
pendap ami atrai mensiam bakut tu pendap hakiru atrai Jisu be atrai tu don dekat bekerja sengkan thai ke jongi atrai ke bandon ke bentar ke bakra kan nungi dap dak jing songo shisha te pa be jonga ya ke jing don ringkat ke jong mi bat ngi ke sengkan thai na do ke sngi ning kong atrai ke bangi pli atrai bat hadu ke ni kelemat ngi ngau ya ke bor ke jong mi atrai Jisu be atrai Jisu be ngi ngau ya ke jing alam ke jong mi haki program ki bap her try Jisu bi me ya lam shisha try ya ke jaseng kan thai ke jong ya try ka burom ka yaro ba ka jing so ai tang shami ko kan rat ba jong try tu pendap ya ki donuat ki jongi try what da ka bor ke jing ai ke jong mi ya try da ka bor ke jong men sim ba ku tu ai ngi try ho try tu kyrkhu yala ke jong ke syakri ke bakodot trai ke ba sashipang arpang trai ke ban yang ban ya lap ka ktien ke jong mi ke long tang syakri henry ke jing pen kria ke long tang ke jong ke syakri henry ke jing penjana ke long ke jong mi trai to a he ke bor ke jong men sim khu trai ke ba mi na po ke sentur ke jong ka trai kan long ke jing ba men sim ke jong ni trai ka ban tai ya ki jing em ki jong ni ki ba man la ke sia trai bangin om mi thli no ta trai na ke ni ke yeng ba kan tang tam ke jong mi en reng in yo ya ke jing ba men sim trai Jisu bi kyrkhu ya la ke jong ke syakri trai Jisu bi trai tu ngau bat tu pedang ke jing duai bat ke jing khot ke pat bar red jonga ke nong pop ke bajat bat ke barem ya ke badai tu pedang bat ya ke bom dei tu nang hikai ala ke jong ke syakri trai kum no bakan nang ban pan kat kum badai ke mon ke jong mi menta bat hala kartaru amen.
มีไอคุบเลยยาก็อยากกินคอดก็จะเซ็งกันเทกีบาละอายยาก็สิ่งยิงอินสปิเรชันฮัชวาบันสดังก็จิงยาเซ็งเห็นไรนักบันตาก็ควายจงก็จะเซ็งกันเทงานนุ่มองเอนามาบามังอารุงาดอนลังฮักควายลาดังanองโยกันลงกุมบางยาโรยาลดีที่กุมตางาพีกิบสงบบัดกิบยอสงวอายุพี่ดอนบันองฮัลโหลกตุกจิงรวยงาดากจิงสงวกเมนบางากว่าบัญญัตุฮับเดงจงพีบากจิงรวยกบังยิลายรวยกะลงกจิงรวยกบลาเท้าบัดลับเป็นเบ็ดเป็นเบียงนาดองชดองนาดุกิกันตีนหาดุกสุรได้อิตมันบัสันอิดบลิวคาร์สานโนอิบลงอิตมันบัสันจงนี้หอวัดบูนังยีนางบันรวยเห็นไรบันเท้าจิงรวยกำได้กับกำกับสุขอมบารอกิบานังบันเท้าจิงรวยเห็นไรได้ตั้งกิตัวกิบาวเบลวละไอกษับกับบักกระปังU Blei Un teman besan, U Blei Un nang kyrkhu ya pi. Nyimla ru klem dan pen pau ke jing Sngu ya teman besan WM Ramsdam. Ibalahikai ya kakwaya jong ke jeseng kentai. Teman besan WM Ramsdam pan idon ya kata kesap banlong ibayai sya bat ni ki teman. Hot nyila teman kasuru kam dami bahasyu nang ru nyim dan nang hi ban ruai namar ngiyo ban ruai tang kum ni si sien si snem kum kakwaya teng teng kalabiang teng teng kambiang henry ngidap la ka jing sngongu ya pi teman besan bada ka jing yai sha ka jong pi ka ai men siem yang ni ki long kami kum tangi la ya ruai da ka jing kemen U Blei Un kyrkhu ya pi teman besan menta ngin yo ban pediang no ya ki jing ai ngu bat hadien bala dep ban pediang ya ki jing ai ngu ngan kerpat ya teman besan biji momen bai insapen kentang ya ki jing ai ngu Thank you. Cũng này U Blei bộ bao cho nghỉ U Blei trong cái chừng ý U Blei trong cái chừng ý này U Blei trong cái chừng map ấy yang cái nong pop cái bejat cái barang ni ai cái burom ni ai cái chừng sumai batang sumai bade benyo ya ka try kan rat malam đây cái chừng ai ấy cái trong me ko pa cái chừng is này cái trong chừng ít Blei cái trong me ngin nam long cũng này cũng ngin long mentah ro ni clip mat cái ko pa ai ngồi me try cái chừng ít Blei cái trong me mem là thâu bala nhâu cái chừng plat trong cái chừng im cái chừng try Rai me kyrkhu yang ni negapor sekapor bat me ya lam yang ni ablei bisnai kham tam kum kan ke sngi ke krau ke sngi ke bagentang kum ke jingiseng kan thai ablei bisnai ke sngi ke jing le kemen jing ke sngi U Trai ke bakerpang ke jang ki to ko pa ban kan mau ban pendan burom ya me blei be em bat basisha
Nyai ngo ime Blei bisnei hakum kan ka por ba khlimat mekren ka niu pai lang ujong me ban sngau tho mengidon kam ban kius ka ying ka jong me ban wat ka khmat ka jong me ko pa lang ba jong ka jing shakri jong ka balang ka bakum ka ni te ko pa ai ngo ime Blei bisnei han ka por nama ka jing loring kat jong me lam ba ka jing seng kan thai hi barok ka wai te ko pa bigala ban pendep iki program ki ba pher kan ka tayo hi ka leit no Blei bisnei bat ngangai scam ko pa ba wei ka program ke bik pendep tra kan dan kalong ke belakar khu da mek de ko pa ba kom kan ka por Blei bisnei dan han ka por ban shakri ya me pat Blei bisnei leng ba jong kan ka por ka klip mat jong kan ka sngi Blei bisnei nga ai ngo ime Blei ba me long chi sa Blei jong ka jing it me long Blei jong ka jing snei me long Blei jong ka jing ma ai me wat ban me ai wat ngi ko pa bat ngai scam Blei bisnei bagani ka team jong ka jing seng kan thei ka mala kren lang ba jong ka jing seng kan thei po ka assembly hi bro oi ti ko pa ba pen kan mau yang i Blei bisnei ba kum ka balang idon kam ban san hadu ka jing dap kern yang ka jong me ko pa me i yang i trai kan rat ba kum ka balang idon pedang ka jing tot ka jing suai ti ko pa idon pedang ka jing duna ka jing mut ka jing berkat ngi em ka bang em persaliai ka jong ka jing em ko pa ka jing it Blei ka jong me te ko pa me wat ngi me kren ngi lamba jong ka jing seng kan thei ko pa me khot yang ngi ko pa ngi em magis ngi Blei bisnei baga pop ka man bon baga jing it jong gi babon ka man kriat ko pa dei ni ka thau Blei bisnei me long Blei jong ka jing it mem kwa ba ko ka man sim lu kan jat no ko pa me khot yang ngi Blei bisnei lamba jong ka tim jong ka jing seng kan thei te ko pa bangin poi ka jing dap jong ka ren yang me kum ka balang Blei bisnei bo mem long ukli u jong ka te ko pa mem kwa te Blei bangin poi ka ta ka jaga ka ba mem sngewbha yang iban poi Blei bisnei ka jing ai ka jong me ka nang ai tut ko pa ngai scam Blei bai dai ka ni ko pelong ko pelai ka jing seng thei jong assembly Blei bisnei ban rai ka ni ka tim ka ba krau Blei bisnei ka ban khot ban pen kan mau yang i Blei bisnei bangin yit la ka jong ka jing em ko pa kum dong i em kum dong i yat kum dong i yang kum dong i kren ka ai kum ngi le ha ka ni ka prathai Blei bisnei halo ka long nem ka ka mon ka ba khoi ka jong me Blei bisnei me long ba khoi Blei bisnei me kwa yang bat yang irung long ki ba khoi ti ko pa ha ka mut ka perkhat ki jing mut ki perkhat ki kam ki jing le ki jong i Blei bisnei ya rap yang i Blei bisnei lamba jong ni ka por ka klimat Blei bisnei ngaduai Blei bisnei mata han ka por ya ka sakri ko khodor ka jong me mala pen yang ha jaka Blei bisnei ngai scam ko pa ba ka wei ka kentin ka man mino la ka sentur ka jong kat ko pa kolong ka ba me pen sai bor ban kren yang amat yang ilang bro ka iwei piwei bengilang ban panjana ya la ka jong ka jing im bilang ban yit ya ka maladi ka jong i kom dong i im kun bagi ya sla dengan pai om bengin le ka ya la ka jong ka jing im kat ba jing ai ka jong me ka nai tu la ka jing im ka di trai kan rat ha bagi im masla ka dengan pai ya rap bengin wat ya me Blei bisnei nomor me la ong te ko pa lembaga tin ka ba im ka jong me Blei bisnei ba ni ban im ban banyak kan komon ko ba khoi te me ong to ko pa ka men toy yu priu ban yo ai ka prathei baro bala do no ya la ka jong ka jing im ni hapan perkat ya kata ko pa om bangi ni pernia ba ka ni ka prathei Blei bisnei ni hapan perkat ya ka jing im ka ban sawan te ko pa kat bajing ai ka jong ma ai to ya la ka jing im ka tingi ai ngai puson na bai long lem ba ka chakri ka jong me kesan bor ya ka Blei bisnei thang dor ngading bleng jong me Blei mi ya thole i jong ka te ko pa ba ke ke ban mino sentur ka jong ka kalong ka jing men toy yang i wei piwei ka bas ngap ka bi osngau ka tien ka ba em ka jong me Blei bisnei ayungin ong khmat jong me ni wan dem khmat jong me han ka por ni pa lamba ka jing kyrkhu ka jong me the lo ka jing im ka ni te ko pa ni wan ban ra han ka por ban ai ka kam ka jong me Blei bisnei lamba jong ka jing seng kan thai ni dua ya khmat jong me ko pa ba chano sung ba ka jing seng thai ka pan kam ki ai kan long ka ba la kyrkhu de me Blei ban bin kanang ran kanang sai Blei bisnei ni ka por dua ya khmat jong me Blei bisnei ya rap ada ngai yang ilang iwei piwei ka mi so tho ba om tang bangin ai ki jing ai ka kam ka jong me ka ba me dawa ba ka kan santam ka me dawa nanga ba nangi trai kan rap kalong i ka do nur ba kalong ran yang ka jong i ko pa ka men sim ka jong i ko pa ai bangin ai sa me Blei ko em ba ba sisa ayung ngi ong khmat jong me ko pa ka burom ka jing ro ngai tang simi Blei ban yo ya ka long lem ka jing skrip dang sa ka jing i trai mai kini baro ngo adem ngapan no trai bong no em ding Jesus Kristus menta bahla kertaru amen menta ngila poi syakawai pat ka benta ka jing shakri ka jongi ha ka bangin yo sngau no ya ka khubor ka ktin ka jong Blei lengba i kong Radiancy Ryngnga
halor ka sub team B ka Balang kabasan hadu ka Jingdam Ryngnga ukris ka balami na ka team ka Jingthau ka Ryngnga ka Jingdap ukris bala pensyong Nongkren na ka City Paul Apostol Paul sa kinau Ephesus ka lenong ka basaw ka khot ka bakhat lai nyai U Blei Un ya ka jinglakloy jong pi ya ka ban shim ya ka benta ka ba ka jiseng kan thai ka lashania api ni ngai bun na pi itu ya ikong Radiancy Ryngnga ide ikurim jong i pastor jong i pastor Lindan Siem ilong kemi ibasyit rahem bha jong ka jiseng kan thai jong ni hang ni Mawroh ka jiseng kan thai ka ju phai khmat chai haba ni don kam jingyaram kham tam hai por iba lingkot bat hai por iba ling bakirkie ha ka ya dei ban sam bat ka tin ka jong blei ni kanu ka benta ilong barbor ibala kloy ban yaram im jukentan ni sngewbha sibun ya pikong ban kum ka jingiatip lang ikong Radiancy Ryngnga ila pendep ya ka jingpuli bidi na ka Eastern Theological College Jorhat bat ya ka MTH na ka Christian Ministry na United Theological College Bangalore ikong ila traineeship house nem kum i assistant lecturer ha Thomas Doon School of Mission Hanong Saulia kata nadu usnem hajar shipo ila trairu kumban riu snem kum i counselor ringkat bat i pastor ha ka KGCF Delhi kata nadu usnem hajar shipo hadu hajar khat riu hadin ba ila wan pai na Delhi ila penyaso bat ni ka Balang Mawroh nadu usnem hajar khat riu bat nadu ni usnem ila traikum i chaplain Hasan Care ka Balong ka Center for Mental Health and Neurology bat ila syak khot ru kum i counselor ha ka Sinat Higher Secondary School nadu usnem hajar khat pra bat idang trei hadu menta haga ju ka poru ikong ide i counselor bat i ju ya ka Bible study hang ni ha ka balang jong ni ki kam jong pi kong kilong ki bakrau hadu kata henrai nga syam ya pi ba pilong ilong kemi ibam da bun ktien kani ka pen i baka kam ka kren kham jam ban ya ka ktien kani ka long ka kenta ha ka bangin yo ban sngap ya ka khubor ling ba ikong kum ka jing pen kre ban priang ya ka ktien ka jong blei nyen yarwai ka jing rwai ka ba shispa sau puar bat hadin kata ikong insashim ya ka benta doai ban ya selok ki kyrkhu trai u hukum ukris bakin iet klemwai ka jinglong shitali ki khun jong blei ka penpau ka buram ukris hapartai ka jingruai ka bashispa sapuar
Ningkong nga ai U Blei Women's Sunday pi baro haka kerteng ka bakraw bat ka bakordor tam Jingiaseng U Trai Nongkren I Jingi U Jesus Christ nga dap ka jing Sngu kemen ka bakraw hadu kata-kata banya don ringkat lang kum ka balang ha ka ni ka sngi hadian bon senam bangam shem don ringkat naman nga don ki program syabar hakum ka ni ka sngi ka Women's Sunday. Bat kumta ka jing ai U Blei yang akalong I kong chairperson ibayalam yang ka Jingiaseng ibalong ru I chairperson jong ka Jingiaseng kentai ki nongkit kam ki khot jong ka Jingiaseng kentai I pastor ki temen basan ki balong ki nong syara jong ka balang ki khot komite balang ki long kmi ki long kpa ki parolok samla bat ki hep kena baro Ikong chairperson ilong be nomong siapang ko ka jingruai ka bapilaya ai kom ka kwaya jong ka Jingiaseng kentai herengan shim ya kana ka kabu ban ai U Blei kerpang ya ki long kemi ki bala ai to ka jingruai bat nga ngai baki par bangeit baro kina kubur lang bat nga bakalong ka jingruai ka bashir hem ka jingruai ka ba ai men siem si shaingi bangi yu ka jing trai shitam ka jong ki long kemi Bakum bapitir kum kilong kemi ngia bon ka kam hayi nga sem hoot kum biong ikong chairperson pengilaya no kartaru kasuru kalakam sitom ban kan mau ban ya ruai henrei ngi ai ngo U Blei pat namar kamen sim ka ba pila ai pila pen I baling ba ka ga jing ruai kalong ka jing ai ka bangi ai U Blei ba U Blei U bai ka do not ka jangi u kyrkhu ya ka jing im ka jangi ban nga duai ba U Blei un ai bor ya pi kilong kemi ya ka Jingiaseng kentai hani ha Balang Mawroh banginang yo ya ka bor ban syakri U ni ai U Blei ru ya temen basan I W kharsa no na ka banta ki ki kentien jing ruai ke ba syong sbai shisha bat ke ba penken mau hengi bangin IT yala de hadu bangin khot syakata kathong ya temen basan WM Ramsdam ru na ka banta ka jing trai shitom lang ka jong I ka jing Aisha ka jong I ban hikai ya kan gejerai hadu kan dalong kum ne ko mangiyo Sngu menta U Blei un kyrkhu yang kum ka balang hang ne ha Mawroh nginang yo bor ban syakri ya Kandi kalong ka sngi ka bakerpang jong ki kentai hapo ka KJP assembly bat keleng ha bangi lech ki balang ki baper ki badon hang ne hari khasi jantia jongi ngiyo I ya kata ka jingshir hem jong ki balang bat khamtam jong ka Jingiaseng kentai ha baki ya trai met bat min sim ban pinwandur ya kan ka Women's Week bat ka Women's Sunday ban ngi duai ba U Blei unang the kerhai ya ki jing kyrkhu ki jong o ha ka Balang Presbyterian hang ne hari khasi jantia jongi ka team balabo da ka Jingiaseng kentai KJP assembly ya ka Women's Sunday arhajar arpusan kalong ka jing thau ka Ryngnga ka jing dap ukris ya ka bala pensyong nong rim na ka shithi upol shekinong episos ka lenong ka basaw ka khot ka bakhat lai Nakani ka team lapen ka shushu seki arteli ki sub team A ka baong ka jingat Kristan ka badap Ryngnga hau Kris bat ka sub team B ka baong ka balang ka basan hadu ka jingdap Ryngnga u Kris bat ha ka ka por laben shat yang bangan keren halor ka ka sub team B ka baong ka balang ka basan hadu ka jingdap Ryngnga u Kris lada pidoni ki kot ba ki jong pi nga kerpat bangin pet sya ka shithi upol sya ki nong episos ka lenong ka basaw ba ka khot khat wei hadu khat lai bat ula thong ya kiwei ban long ki apostol bat ya kiwei ki nong ya thu lepa bat ya kiwei ki nong ya thu khana bat ya kiwei ki nong syarai bat ki nong hikai ya ka ban penjanai ya ki riu khoi ya ka jing trai ka jing syakri tien blei ya ka ban tei ya ka met u Kris tat anda ngi yo poi baro sya kata ka jinglong ka wei ka jong ka jinget bat ka jong ka jingtip ya u khon U Blei hadu ka jinglong rang ba bha hadu ka jing thau ka Ryngnga ka jing dap u Kris to U Blei un kyrkhu ya ka jing puli ka jing sha skore ka ktien ka jong o ngine leit lang khmat U Blei ha ka jing duai to ngine duai
U Blei U bokpa jing U bahabeneng ni aingo eme kukunrat namargane kapor kabakentang kapor kabangiyo banya lumlang kumne kumki kon jaka Balang Presbyterian Mawroh bangin syakri ngin yaro ngin penon borom ya ka kerteng ka jangme ni aingo eme kukunrat namargane ka sngi kabakerpang jangki kentai ha ka bangila ken ko trai banya senglang kumne bat bangila ken ko trai ban ai ki do not ki sim ki jangi bat ka jing im hi ka jangi barok kawai ngi kerpat ko trai kan rat ba men dorang kat bat ngi lingba kan ka jing syakri lang ka jangi ka kerteng ka jangme ba ka ka bangi le lingba ka ktien ka bangi kren ki jing rwai ki jing dwai bat ka jing selok na ka ktien ka jangme kan dalong shisha da ka jing lam ka jong men sim ba khot u jangme trai ngi kerpat ba men dorang kat bat ngi ha kan ka por haswa bangin phasha ka ktien ka jangme ka balong ukpu jong ka jing long men sim ka jangi ngi dwai ken ko trai men pen shai hangi ki jing mot ki jing perkhat ka jangi ngi dwai ba men sim ba khot ju jong me un trai lai lot ha kan ka por ba ken ko pa men pen dap ki do not ka jangi do men sim u jong me ba ngi ai ken ko trai ngi ken tiu na me ka kerteng ka jong me lamar ken ko pa ka ktien ka jong me pen ken ma hangi ba ka dei ya me ba men man kraw here ya ngi bangin man hiar bang menang rit kin ko try ha ka jing long ka kerdan ka jongi try ngi sho IT ni ka por baro akik sangti belai ka jong mem na mar ka kerteng ka jong Jisu ngi dwai ban ngi panro amen ka balang ka basan hadu ka jingdap rin yeng u Chris ka balang ka day ka assembly but ha ka ktien Greek latip ya kane kom ecclesia kabamot balakot lani ka jinglom lang ya ki bangeit kabalang kamdai ka church hakaktian pareng church kadai ying mani ba hakaktian ki jong kinong Scotland church kadai kirk hakaktian jong kinong German church kadai kyrkhu ba hakaktian Greek kadai kuryokon doma kabamot ka ying ka jong U Trai ki missionary men shwa ki penya per hapadeng ka balang bat ka yeng mani ka balang ka thau ya ka jingelom lang jong ki bangeit kata ka assembly ka ecclesia ko boong ha ka tin Greek bat ka yeng mani ka thau ya ka jingtei lani ya ka building ngila ban ong ba ka yeng mani Mawroh kalong ka ba kulud ka ba he ka ba itanat Hede kum ka balang ha Mawroh ngialong kawei kalong ka Jingiaseng lang jong ki bangeit baro. Nangno kami kani ka ktien ka balang. Ka balang kami na ka synagogue na ka temple. Ha ka testament ka berim ka temple ka de ka jaka mani blei da ka ba ai ya ka jingknya namar ka pop jong ki briu. Ha ka testament ka batamai pat ka synagogue kadai ka jaka mani blei da ki jing rwai ki jing duai bad da ka ba ai ya ki jing hikai na ka ktien ka jong U Blei la da ka balang kami na ka synagogue kano pat ka temple ha ki ni ki sngi ka temple ha ka juk jong ka testament ka batamai kadai manga bat mengilang baro ki parbanget kat kum ka shithi ka baningkong ka jong Apostle Paul siya ki Nongkren ka lenong ka balay dukot kat henriu bat ka lenong ka bahenriu ka dukot ka bakat kandai upol hang tuong hatu phim tip mo ba pilong ka temple jong umensim bakod hatu phim tip mo ba ka met ka jong pi kalong ka jaka syong ka jong umensim bakod bat namar kata ngidon kamban sngoto bangilong ka temple hakaba umensim bakho jong U Blei usyong karhay hapo jongi namar kata man kapor bangiwan siya kani ka yeng mani ngira lang ya ka temple jong umensim bakho siya ka ecclesia siya ka assembly but siya ka Jingiaseng lang jong kyrkhu kidan lightly ki jingmut jong kani kaktin balang kabaningkong kabalang shitalop kapartay lani ka Universal Church kabaar kikinhon balang
lani ki denomination. Bat kabalai, kabalang hala kajaka, kabatau ya ka local church. Ngan pinkan mau biang baka sub team, jong ka ni ka Women's Sunday kalong kabalang kabasan, hadu ka jingdap renyeng ukris. Ngila ban ong baka jingsan jong kabalang, kapau ha kabalang Kristan, shitalup ka partay. Ngila ban ong rukum ni, baka jingsan jong kabalang, kapau ha ka jingsan jong ka kunhun Balang Presbyterian. Ka jingsan jong kabalang, kapau ru ha ka jingsan jong kabalang, hala ka jaka kabalong kabalang Presbyterian Mawroh. Ka team jong ka Women's Sunday ka ong ka jing thau ka renyeng ka jingdap ukris. Ka kata ka jing thau ka renyeng ka jingdap ukris. Ka long renyeng u Jesus Christ ka long komne. U Blei U bapura bat u briu u bapura. Ngan ong biang sa sisin. Ka long renyeng ka jong u Jesus Christ ka long u Blei U bapura bat u briu u bapura. Haka pareng yung fully God and fully human. Lani truly God and truly human. Kabaningkong u Blei U bapura. U Jesus Christ u kop ya ka jinglong Blei ka bapura. Ladang ipai siya ka gospel ka bakatkom u Yohanes. Ka lenong ka baningkong, ka khot ka baningkong. Kaya tuong to ba uta uktin ulalong u Blei. Kani bathaw ya u Jisu u balong uta uktin. Hakasithi ka jong upol sa ginong Kolosai, ka lenong ka baningkong, ka khot ka bakat kanday ka ong, naba ukpa ula sngewbha haka jingdap hapo kan naba ukpa ula sngewbha baka jingdap baro kan syong teli hau. Kani ka khot ka ban ya ka jinglong Blei ka bapura ka jong u Jisu day tang u jing tau karpang henry ukup ya ka jinglong Blei ha ka jing im ka jong kabaar u briu u bapura u khon u Blei u wan sya ka ka partay kum u khonong Jisu u balakha na ka Mary Taisati ha ka shithi u Paul sya kinong Galatia kalenong kabasaw, pagkadukot kabakat saw ko ong. Henry habalaja kaya kababiyang. Ublay ulapha ya laukon, ya ubalakha nagabriw, ya ubalakha hapo kahukum. Ladangi Pedro ya ka gospel kat ko mo Lucas. Kalenong kabaar, dukot saw pau bat san puar, layat ho ba u Jisu ulasan kum kiwei pat kikana. U Jisu ru ula nang kraw haga jing stad bat haga renyeng bat baka jing sngewbha hakmat u Blei bat hakmat kibriu. U Jisu kum u briu u don ka met ka pat kum badon manga bat mangi. U Jisu kum u briu u tngan bat u sliang. U Jisu u mong bat u mensaw haba u syasyo. But habang ipay ya ka jing batay haki saw taligi gospel layat ho kum no ba u Jisu la haban ya lingba ya ka jing pang ka jing sitom ha ka met ka jing o habalak tan ya o habala sempat ya o bat ka met ka jing o kalamong kalap ula place nam hadu bandasak nar pna ya o bat hangta ula yap bat latep ya o kumu brio u Jisu ula mat ya ka jinglong brio wat ya ka jing syak pen shoyro henry ka bakerpang ka jing long ka jong u Jisu kalong wat lau shim ya ka dur jong ka jing long breu wat habala pen shoy uro u Jisu shim dale pop badia ka tangi sham ha ka shithi sya ki Hebrew ka lenong ka basaw ka dukot ka bakat san u Jisu ulang ubahok ubakhod ubajanay ubaklem don ka no ka jing duna klem ka no ka jing tho bria nang ta shu habang ipet ya ka jing long ka jong Jisu ka mo breu ngiyo I ba u Jisu ulong u wasngolem haba upet ya ki riu kan thai ya ki kon sweat ya ki badok ke bajanjar u Jisu
uyam rengkat bat ki usngolem na kabenta jong ki kabapau ha ka jing im ka jong ujisur kolong ka jing jemnot ka jong o kabataba ha ka jing im ka jong o ujisu umap ye ki nong pop uyarap ye ki baduk ki basitom baru IT ye la ka jing im na kabenta kiwei ujisu ukoplut ya ka jinglong babha baro bat kani kalong ka balong kerpang ha ka jinglong jing im ka jong ujisu kat ni ngelayo sngo sepang ujisu kum ubreo ka jing hikai ka bangi yo na ka jing im ka jong o kani ka khot yangi bangi dai ban persyang ban im kum ba im ujisu ngi kam bangilong ki kristan ki khon ki jong U Blei bat ka jing khot kalong bangin pau ha ka jing im ka jong im ha ka jing kren ka jong i ngin kren kum ba kren ujisu ki ktien ki ba mi na ka shintur ka jong i ke dai ban long ki ktien ki ba ai jing kyrkhu ki wei ki ktien ka ba ai jing kermen ye ki wei om ki ktien ki ba ki ba khor ki ba pinsngo si ye ki wei nang taru ngin pet ya ka jing im ujisu ubale baha ya ki wei ka khot yangiru bangin le baha ya ki wei ladangi kham baha ka jing im ka jongi ladangi kham bit kham biang ka jing im ka jongi tungin don kata ka min sim ka ba ka min sim ka ba sngolem bangin knere ka kti ka jongi shaki wei ki badon kam ya ka jing yarap ka jongi bat ki jing le baha ka jongi ka thong jongi ka long ka jing thau ka jing dap karin yeng ukris ladang iong bangi kwa ngi tmu ngi trang ban long mo jisu kane ka thong yengi ka long bangin kot sya kata ka jingdap ka rin yeng ka jong jisu kris ngapin kan mau biang hang ne ya kane ka sop team b ka balang ka basan hadu ka jingdap rin yeng ukris ka jingkeli ka long kumno baka balang kan san hadu ka jingdap rin yeng ukris ban sngo tho ya kani ngi dei ban tip ya ki santali ki jingring dur ya ka balang ka baningkong ka balang kum ka met ukris Ephesus iwei arpulai ka dukot but iwei Corinth khat ar lenong khat ar ka dukot ter ka baar ka balang kum upait lang U Blei ar Corinth hinriu lenong khat hinriu ka dukot kabalay kabalang kum ki lingdo bakinjas im iwei Petros arlanong kendai ka dukot kabasaw kabalang kum ka nonglet kurim ukris Ephesus san lanong arpuar hadu lai puar bat kabasan kabalang kum ka temple umensim bakod iwei Corin lai lanong khat henriu ka dukot henriu lanong khat kendai ka dukot but Ephesus ar lanong dukot arpo hadu arpuar kitai ki jingring dur ki yarap bangin sngo tho baka balang ka dei ban san ban mer bat ban kiu shaprang hadu ka jing tho ka jingdap ka rinyeng ukris kum ka balang ngimla man chune kum jo kum ka balang kamla ban chu sakut haju shi haju hendrei kadai banang kiu kadai banang roy kat banang ya kisnem bat kipor ngi aingo U Blei na ka balang ka jongi hene Mawroh bangi i baka don shisha kata ka jing roy om tanga ka jing bun breu hendrei ka jing roy ro ha ka jing long mensim hendrei ka ne kamut bangin chu sakut no kumne hendrei kan long ka jing ai mensim yangi kanang khot yangi bangin ang pinjana yala de nginang tray kat banang ya kisngi kisnem kirta hadu menginakot siya kata ka jingdap ka rinyeng ka jong jisu kris ka balang kum ka met ukris mga mapi bat mangilang baro shimet ngilong ki dukot jong ka met ka jong ukris ka balong ka balang kum ka met ukris ka balang kadai banlong shitali met bat mensim ka jing duai ka jong jisu na ka benta ka jing elong kawai ka jing teli ki bangeit ka long ka tu ka bangila man shem ha ka gospel kat kum U Yohanes ka lenong ka bakhat hinyo bat ka dukhat ka ba arpuway ka boong babaro kinya long shitali
kum mame kokpa hanga ngaru hame bakiru kin yalong shitali hame kata kalong kajing duai kajong ujisu bat kajing terang kajong u bakum ka balang ka met kajong u Kris ngin yalong kawai ngin yalong shitali henrai teng teng habala he ka balang habala ya bon ki khot ki laban mi ru ki jingmut ki babon jad henrai kata kamut pat bakan wan ra ya ka jing ya sngo per jingmut ya ka jing sngo kenhon ya ka jing ya pat ka jing ya peran henrai bangi dei banya trailang daka wei ka jingmut bat daka wei ka mensim kanang baka balang ka met u Kris kan dalong shisha kata ka balong ka jing kyrkhu bat ka jing shai na ka benta kiwei pat kato ka jing ruai ka besispa sa puar ka bangidang sudap ruai mentan ngakwa ban pen kan mau biang hangi yakini ki kentien le sing pa juda pen le jing mut ba ya ka jing mut jong kini ki kentien ha ka ni ka jing ruai ka besispa sa puar ngakwa ban pule biang kom ni ka khot ka baning kong ko ang to ai banya selok ki kur hau trai u hukum u Kris bakin iet klem wai ka jinglong shitali ki khon jong u blei ka penpau ka buram u Kris haperthai tu penlong yangi kum ka balang baseng hadur jong ki laingut ha uwei haneng ka jingyalong kawei ka balang babha ka pla ya ki briu ba u Kris ulapa kini ki khot ki kren chapang ka jingyalong shitali kumbalong shitali ukpa ukhon bat umensim bakot namar kata ka jing thau ka balang sya ka jing dap ka rinyeng u Kris kamot baka balang ka de balong kawai ka balong shitali habang ipay ya ka jing rake ya ka women's week ka women's Sunday day tang ka balang ka jongi henry keleng ki balang hapo ke KJP assembly ngi i yak ta ka jinge trailang bat ki rangba bat ki samla bat ki khana bat kani ka jinge trailang ka penlong bakani ka jing rake ya ka women's week ka women's Sunday kan dalong shisha ka bajab bat ka buram kalong ya U Blei kalong kumju ru bakum ka balang ka baya trailang banyak kersan iwei sa sisien ni ango U Blei namar ka balang ka jangi hani Mawroh ngiyo i ya ta ka mensim jo ka jinge trailang baka balang ka ya trailang ban kersan ngi ka Jingiaseng kentai la kalong hakino kino ki benta la kalong haka lingka mission ko mangitip ya ka mission field ka jong ka Jingiaseng kentai kalong hait thang share ngiya trailang bat ka mission ka da saiso ba bat kani kalong namar ka jingelong teli ka jingelong kawai bat ka khot yangiro benginang yai pen isu shu ya kata ka mensim jong ka jingelong kawai ka balang kum ka nonglek kurim u Kris hakasithi upol siginong Ephesus kalenong ka basan ka khot ka baar pu nyaw ko ong ba onda yo pen yeng yaka hakmat halade hi ka balang ka badon burom ka bom don tho bria lane ka basti lane ke ai ka bakum kita hindrai bakan yo long ka bakhoj bat ka bakhlem jingduna kani ka long ka thong ka bakrau ka no Kris ya ka balang niyo i bo pol u hikairo baka balang ka long hakadur jong ka nong lek kurim ka banwan shaw u Jisu Kris u badai u nong lek kurim bat namar kata ka balang ka don kam ban rikhot yana de ka don kam ban long kata ka bakhot bat ka bakentang ka bakham don ka no ka jing tho bria ka bakham don ka no ka jing sha ka no pop haka shu habang ipait ru ya ka balang kum ka temple umensim bakhot habang iong baka balang ka long ka temple jong umensim bakhot ka bamot de umensim bakhot ubadon hapedeng jangi umensim bakoy ubapan ki yaki mensim yaki donot ke jangi baro bar ubapan yat ya ka jing im ka jangi bar kania ka hikay yangi bangim day ban shania ha ka jing start brio ko jangi ngim day ban shania ha ka jing la ka jangi ha ka bor brio ko jangi lane ha ka spa ka pau jong ka ni ka perthai pen
pen ban ngi don kam ban shania ha ka bor ka jong umen sim ba khoj ngi don kam ya ka jing don rengkat ka jong umen sim ba khoj hap leng jongi bat namar kata ha ki jing dwai ki jongi ha ki jing rwai ki jongi ngi ju khot karpat ya ka jing yalam ka jong umen sim ba khoj ban pen kan mau biang ya ka shithi ka baning kong upol sige Nongkren kalenong ka balai ka khot khat an riu nang ta kalenong ka ban riu ka khot ka ba khat khandai bat ka shithi upol sige nong Ephesus kalenong ka ba ar khot ar pau bat ar pu ar ha ka buang ya ngiru la tailem ban long ka jakashong ublei ha umen sim la tailem yanga bat yang ngilang baro bangin long ka jakashong ka jong umen sim ko hatungi tip na bakum ka balang ki para bangeit ki jongi ngi dei ka yeng shong ka jong umen sim ko bat kumta ngi dei ban im do umen sim ya do umen sim im do umen sim bat ya da ka bor ka jong umen sim bat ladangila ban long kumta kamot ngi rikut ngi pen kentang yala de ka jingkali ka bami ka long ro bakum no kum ka balang ngila ban long ka bakhoj namar ha ki ni kisngi ngiyo i baki don chibon ki jing tho brea ha ka balang hanrai kum kata ka balang ka bapen kentang ka bapen khoj yala de ngi de ban kiar na ki jing sneu ki babon jaj jong kana ka parthai ngin kiar na ki jing bom khoj ki babon jaj jong kana ka parthai bat ngin kiar ro na ka jing long riu parthai U Blei Un te baka balang ka met ka jong ukris ka long ka bakhoj ka bakentang hakmat jong o bat ngi ken mau ngin ken mau ba habangi ong spang ka jinglong khoj ka jong ka balang kam dei ka kamram tang jong iwei a ribreu teng ngila ban perkhat ba habangi ong ka balang ka bakhoj ka bamut baki nong sharai jong ki dei ban long ki bakhoj ki bakentang ki nong kiet kam hare kam kut nang kata ban long ka balang ka bakhoj baro mangi ki para banget ngi don kam ban pin kentang yala de ka khot yangi bangin ri khoj yala ka jong ka jing im ka jongi bakan dum don ka no ka jing keno ka no ka jing tho briang pech ka nuksa ka jong jisu u balong u bakhoj u batlem u bakhlem jing tho briang namar kata ka balang u jisu kristo ka dei ban long kumjo ka bakhoj ka batlem ka bakhlem jing tho bria ka balang ka bakhlem sha keno ha ka pop habangi peit pat ya ka shithi ka baning kong u Petros ka lenong ka baning kong bat ka dukhot ka bakhat san u ong kum ne henrei kumba uta u balak hot ya phi u long u bakhoj to long ma phir ki bakhoj ha ka jinglong jing im baro henrei kumba uta u balak hot ya phi u long u bakhoj to long ma phir ki bakhoj ha ka jinglong jing im baro kani ka dukhot ka hikai ya ki para bangeit baro bangin im ka jing im ka bakhoj ka ban long kum ka yet khmi ya ka jinglong khoj ka jong u jisu u blei ulang u blei u bahok u bakhoj la asya baka pop kan sno ha ka jing im ha ka met ka jongi kumta u khot yangi iwei pe iwei sha ka jinglong khoj sha ka jinglong kentang ka sop team b jong ka women Sunday ka ong ka balang ka basan hadu ka jingdap rinyeng u Kris ngiyo iru baka balang ka long kum upait lang u blei bat ki lingdo ki bakenjas im ladangi pet ya ka shithi ka baningkong u Petros kalenong ka baar ka dukhot ka bakhandai hangto u Petros u ong ba ngilong kata ka judgment rio ka bakerpang ngilong kita ki lingdo ki bakerpang ki lingdo ki bakenjas im but kum ki bangait baro ha u Jesus Christ ka khot yangi bangin ya try met pat men sim ya ka kam ka jong u blei bat bakata ka jing im ka jongiro kanlong ka bakhoj ka bakentang bat bangi ngin mi khamat ngin yeng na ka benta u Jesus Christ namar kata nga khot yangi baladangi syam bakadang don ka no ka jing duna ka jing im ka jongi ngin ken mau bangi long ka judgment rio ka bakarpang ngilong ki para banget ki ba ublay ula khot yangi iway pi iway bat ka jing kami lanti ka jong unangi kalong bangi ngin mi khamat na kabata u Jisu ngin kran ngin sakhi ya ka kerteng ka jong o
Hakan ni kapon ngan kedopat ya kita gi sauteli ki jing syakri namar habangi keren siap hang ka balang ka basan ngidan kaman sngau thu ru ya ki benta jong ke jing syakri lane ka ministry jong ka balang kidon bon kita ki jing syakri ha ka ministry hendai ngakwa ban kedau sauteli ki kita ki benta ki baper ki bangi keren haba ngi keren chapang ka jing syakri jong ka balang ka baningkong kalong ka jing yalap lani ka preaching ka baar kalong ka jing hikai lani ka teaching ka balai kalong ka jing syakri lani serving bat ka basaw kalong ka jing yaselok para bangeit lani ka fellowship ka baningkong ka jing yalap lani ka preaching kani ka mod ka jing yalap ya ka gospel ka jong Jesus Christ pitim na em ba ka balang ka ba im kalong ka balang ka ba yalap ka balang ka ban lek ban yalap siya benta ki baper jong ka ka pertai ban yalap ya ka gospel ka jong Jesus Christ kamday man sakot haju barkum ka Balang Presbyterian hangni Mawroh ro ngiyo ya kane ka jingkentu ban yalap na ka ka ba Jisu ula keren ha ka gospel kat kum umat hayos ka lenong ka ba arpu pra dekot kat pra do arpau kiktian ki baong kumne u Jisu te ula keren ki udaong la ai hanga ka bor baro ha beneng bat ha ka kendo namar kataken to khir da lek no mapi to penlong senran ki benriu baro da pen baptis ki ha ka kerteng ka jong ukpa bat ka jong ukon bat ka jong umensim bakhoj da hikai ki ban sumar ki baro kat ki bangalau hukum ya pi hak mi ru ngalong ringkat bat pi halaka sngi hadu ka bawai no ka pertai ya kani ka benta haka gospel umat hayos kalenong ka baarpu pra latip ya ka kum kata ka great commission lani ka jingpa bakraw but laru ban pet na ka gospel ka jong Lukas kalenong ka baarpu saw dukot saw pun riu hadu saw pu pra but ka gospel Marcos kalenong ka bakhat henriu dukot khat san bat khat henriu kum ka Balang hangni Mawroh ngiju penlong Jingiaseng yalap nakapor syakapor but kum ka Jingiaseng kentai ha men hakani ka miet sngi Balang naka yalap komiti ngilayo ban penlong ya ka Jingiaseng yalap but ngilatero ya kiting hong syabar baki brio ki bayait lenti ki brio haki yeng kisem kinyo sngow ya ka kubor jong ka jingpen im but kani ka wan naka jingken tu naka hukum ka bau Jisu uang bangi ngidon kamban yalap ya ka gospel ka jingpen im kum ka Balang ngipen longru ya ka Jingiaseng yalap hakidong ki baper ba ngida sngongu ya ka lat ka bangiyo ban penlong ya kini ki Jingiaseng yalap ngi sngongu ya itu ki yeng ki try jong ki yeng ki bal pediang sngewbha ban penlong ya ka Jingiaseng bat kum juru ya ki parlok samla ki ba pen biang ya ki jingdon kam baro na ka banta ka jingle yalap nang tangi lejru ban seng ya ki lingha mission syabar kata kalong shi banta jong ka jing yalap ya ka gospel bat kumban penken mau baka Balang jongi hangni Mawroh kadan lightly ki mission field lani ki lingha mission kata ka mission field ha paham jula ka badon ha kaput Assam ha ka umrin ka badon ha kaput Bangladesh bat ka mission field jong ka Jingiaseng kentai ka badan ha ethang share ka badan ha khat ar shnong bat kani ka mission field ka lingkha mission jong ngi ka Jingiaseng kentai yang ne Balang Mawroh ngi baka roy stat hadu kat ne ka de namar ka Jingia trailang jong ka Balang bat ka Jingiaseng kentai bat kum juro bat ka Jingiaseng samla nang tanga kwa ban pensya yang ne ro baka jing yalap kamday tang lingba ka Jingiaseng yalap bat kiling ka mission hendrai ka deiru ka jing yalap ka marmet lani kata ka personal evangelism kani ka jing yalap ka marmet ka dei ka Jingiaselok ka marway lani shimet bat kani kolong shibenta na ka jing yalap ka jongi ya ka gospel ngidon kamban sngow tho bayangi ki kristan lak khot yangi bangin yalap
kamdei tang ka kamram jang kinong syarai jang ka balang jang kinong yalam jang ka balang lane jang ki counselor henrei mangi ki balong ki khot jang ka balang way po way but ka way pa ka way ngilong kita kinong yalap ki ba marmet lakalong haka jaka puli ka jongi ka jaka tray haka yeng ka sem ka jongi lane haka imlang ka salang ka jongi kawai ni kilat ka bingi yo ban yalap ru kalong ha ka tayo jong kata ka Christian home week but ha ka ni ka tayo baro si tayo kum ka balang ngi jupen long kata ban lej rong siya ka yeng ka jong ki para bangeit ban lej ban ya selok bat ki ban yalap ya ki pangu Jisu ban ngi i bakani ka seiso shibon ru kum to ngi lapet ya ka benta ka baningkong ha ka ministry ka balong ka jing yalap ka benta ka ba arpat kalong ka jing hikai lane ka teaching habang yung ka jing hikai ya ka katian ka jong ublay kalong ro haki benta ki ba per ka way ni kita kalong na kane ka pulpit man ka Sngu U Trai ngiyo ya ka jing hikai ka katian ka jong ublay na kane ka pulpit ha ka ba kinong yalam kinong syarai ki pastor kita men basan ki yalap bat ki hikai ya ka katian ka jong ublay bat hang ne ha ka balang ha Mawroh ngi ju i be ga jing hikai ngi da shim khia ba ya ga jing hikai na mar ngi sngo tho ba ki para bangeit ki don kam ban ngam ha ka ktien ga jong ublay but na lor ka taro ngi i baling ba ka Sunday school la ni ka school pen pau ka balong ka shlem jong ka jing hikai ktien blay badai ha ka school pen pau ba ki khon ki kiti ki jongi ki yo ya ka jing hikai ya ka ktien ga jong ublay nang ta kum ka balang ro ngi don ya ka Bible study haga sngi palay hoon da ka basngo no man siam niya duna ba haga Bible study ka jongi hadangi kerpat ya phi ba phin wan cha ka Bible study phin yo ya ki jing hikai na ka ktien ka jong ublay bat kata hi kan pen roi pen san ya ka jinglong man siam ka jong phi nalor kata hakimiat balang ro ngi judon ka jing hikai shong ten rai but naki seminar but ki jing hikai ki ba per but kani kalong ka jing kan tu ka jing khot lang ngi baro bangin ya wan sha kini ki Jingiaseng jong ka balang ka basan hadu ka jing dap renyeng ka jong ukris kalong ka balang ka ba job ya ki jing hikai ki ba bakla pi haki ligi sngi ngi sngo don shibon kita ki jing hikai ki babakla ki bawan ban rung haki yin ki sem ki jongi haki school haki college haki kon ki kiti ki jongi baladangi ngim klan haka jing tip ya ka ktien ka jong ublay kasuk ba ya kini ki bahikai bakla bakin yalam bakla ban pen kulmar ya ka jing mut ka jing perkhat ka jongi bat kumta kum ki khot jong ka balang ngi dai ban yang scam ha ka jing tip ka jongi ya ka ktien ka jong ublay bangin puli ya ka ktien ka jong ublay ban ngim dai ban sha ya lam bakla henrai bangin bat ya ka ai ka baka ktien ka jong ublay ka hikai yangi nang tapat ha bangi pet sya ka mat ka balai jong ka benta ha ka ministry lane ka jing shakri U Blei ka keren ro chapang ka jing shakri lane ka serving pila ban kali ke kata ka jing shakri kumno nga ngala ban shakri ka jing shakri ka kentop ya ka jing le jingo ya kito ki bapang ke besitom ya ki bakendo jing ha ka jing im ka jongki ka jing shakri ka kentop ya ka jing duai bat ka jing yarap ya ki bapang ke besitom ladangi pait ya ka gospel kat kum ulukas ka lenong ka basaw ka dukhot khat prabat khat khandai hang tu ka keren syapang ka nongrim jong ka ministry u Jisu latip ya ka ne kum kata ka Nazareth manifesto lane ka mission statement ka jong Jisu ha ka ba ukren upen pau ba wan chen ka perthai ba ka mission ka jong kalong ban yarap ya ki baduk ki besitom ban ay ya ka jing shakri na ka banta ki tu ki badon kam ya ka jing shakri ha ka gospel ka jong Marcos ka lenong ka ba shipau ka dukhot ka ba saupusan wa angkum nom ngalawan ban shakri om ban shakri om ban shakri to serve and not be served kani kalong ka nongrim jong ka jing trai ka jong Jisu bar ka khot ro yangi bakata ka de ban long ka nongrim na ka benta jong ilang baro ba ngin shakri ya U Blei kalong ro bangin shakri para bangit bangin don kata ka mensim
bangin sngu lem ya kiwei ha bangi i kiwei ki kendo ya ki jing ki jing jenjar ngin kloi ban kener ya ka keti ke jongi ngi aingo U Blei baka balang ke jongi hangne ha Mawroh ka ju ai ya ka jing yarap ya ki bapang ki basitom ya ki to ki bakhlat ki bahayeng ki basem ka ju ai jing yarap ro ya ki riu kan thai bat ya ki khun swet hakini ka sngi tho ding ha ka jing rakhe ka jangi ya ka women's week ro kum ka jingiaseng kan thai na ka khau kham committee ngila yo ka lat bani rung sha ka yeng ka jangki para kan thai ki ba kendo ya ki jing ya ki jing pang ki jing shitom bat kat to kat ne ki khot jang ka jingiaseng kan thai kila yo ban ai ya ki jing ai sngewbha kila yo ro ban lek ban jungo ya ki ba pang kibasitom kani kalong kata ka dak ka ba U Blei u khmi nanti hangi ki kristan hangi ki khon ki jong o bangin pen pawlem ya kata ka jing shakri ya ki wei pan nang ta bangi kran ya ka jing shakri ro ngim dai ban klet ya ka counseling center hangne ha ka balang ka jongi ka counseling center ka play man la ka sngi baar bat ka sngi tho ding bat ha ka no ka por ba pidon kam ya ka jing duai ya ka jing ya solok ya ka jing ya kendo lang ban ai men sim ka balang ka kloi ban ai ya kata ka jing ya rap lingba ka counseling center ngam dei ban klet ru ya ka jing shakri ka ba ka ni ka YouTube channel jang ka balang ka ai ha ka jing shakri ka jingi ba ka jing mani ka jingi U Blei nadu bagawan ko covid wat la ngim shim yo jingiaseng kumne ko mangiaseng lang ru henrai lingba ko online ka jingiaseng lingba ka YouTube channel jang ka balang kala long shisha ka jing kyrkhu na ka benta jangi baro ban ngi ai men sim shu yiki parlok samla ki jangi ki badai ban page ban khmi ya ka jing ya bait ko jang ka YouTube channel jang ka balang ba phinang la ban yo shu ya kata ka men sim jang ka jing shakri kamat ka basaw bat ka bakhat do ka jing selok para bangeit lani ka fellowship ka jinge selok para bangeit lane ka fellowship ki nong sharai bat ki duhat jong ka committee balang ki julait ban rong syaga yeng jong ki para bangeit bat ka jing thmu ka long ban leit ban ya selok bat ki ban ya duai bat ki bat ban ai man sim ki wat ki nong yalam jong ka jinge seng kan thai bat ka jinge seng samlaro ngi jule ya kane ban ni rong syaga yeng ki para bangeit ban ya selok lang bat ki pitim ne am habangi ang ka jingya salok para bangait kamot ka jingya kendo lang ka jingya keren lang ka jingya ai men sem lang kamla ban long tang marway lanim ngin syong hi yen ka jingwan ka jingi ka yen ka jong U Blei ro bakan don lang kata ka jingya salok para bangait ladang ipait siya ka kitab ki kam ki apostol kalanong ka baar kadukot ka saupuar layatho hangi kumno bakita ki krista nakaspas nem ka baningkong kumno ki jiya kendo lang banya selok haka jing duai haka jing ai men sim bat haka jing rap lang ya kiwei bat namar kata ngidei ban shim bat ban bod ya kan nuksa jong kini ki kristan ya ka spas nam ka baningkong da ka bangi bod renti lang haka jing selok bat ha bangi le renti haka jing mani ka jongi U Blei ka jing shakri ka jongi U Blei ngi matro ya kata ka jing ruspa haka jing long ka bakenjamen sim bat namar kata nga kentulang ingi baro ro bangin smart bangin wan siya ka yeng ka jong U Blei ngin smart ro siya ka jingiaseng duai ngin smart siya ka jingiaseng gi baper namar day hangne bangi yo ya ta ka mensim jong ka jingiasolok lang kabalang kabasan hadu ka jingdap renyeng ukris kadai kabalang kabayarap yaki bakendo jing jing shitom bat ki bakershan lem yaki ha ka jing duai yaki long yeng ki batlot ha ka jing long mensim ka sop thim bi ka ong kabalang kabasan hadu ka jingdap renyeng ukris bakom kabalang Presbyterian Mawroh to nginang san ha ka jinglong mensim ka jongi to nginang yat shaprang bat ngin san hadu ka jingdap renyeng ukris to U Blei unang kyrkhu bonong aibor ya ka balang ka jongi bangin long sisya kata ka balang ka balong kawei ka balong shitali ha ka jing shakri ka jongi U Blei un kyrkhu ingi na ka benta ka buram ka jong o amen to ina duai sa sisien ko trai ngiwan man pau khamat ka khet ka jing snei ka jong me
ban ai ngu eme ko pa na pata na ko khubor ka mamala ai hingi hoi ka jing pen kre kalong ka jonga ka briu herengi tip kan ko try ba ka jing pen shait bor ba ka jing alam kalong da ka bor ka jong men sim ba khot u jong mem yarap yangi kan ko try ki para bangeit jong ka Balang Presbyterian Mawroh banginom syukut tang ka bayo sngo ya ka ktien ka jong me hendai bangin long kinong le ru ya ka ktien ka jong me yarap yangi ko kun rat banginang ya na ka wei ka sngi sya ka wei ka sngi nginang ya na ka bor ka jong me phado mengin da san ha ka jinglong ha ka jinget ka jongi bat ha ka rinyeng kat kum ka jing dap ka jong Jesus Christ try ngi ai ka borom sya me bat ngi ai ngu ma sngo ya ka jing khot karpat ka jongi namar ka kerteng ka jong Jesus ngi duai bat ngi panro amen. Ni pen pau ka jing Sngu ya ikong Radiancy Ryngnga iba lawan ra hapdeng jongi ya ka kubor ka bakrau lengba ka sop team B ka bakren chapang ka balang ka basan hadu ka jingdap renyang ukres ka bapinken mau bat ka bakhot yangi hakani ka por bangin nang san ha ka jinglong mensim wat hapdeng ka perthai ka badap dah ki jingkala tu Blei Un nang kyrkhu ya pi kong bat ya ka family ka jong pi kumba pi laya syakri ya U Trai baro arngut hakakam ka jong u nyinduai na ka benta ka jingkot ka jingkia nyinduai na ka benta ka jing pensle ka jong Blei na ka benta jong pi baro arngut lembat ki kun ki jong pi ngi ai ku Blei ya ikong juban nak lingdo iba la puli na ka ktien ka jong Blei bat iba la bu ru ha ki jing duai iteman basan biji men iba la pen kentang ya ki jing ai ngu ni ai ku Blei ru ya ikong tharyang mon pochna secretary jong ka Jingiaseng kan thai ibal ai ka jing pen bana I teman basan secretary A1 Swed Mr. A1 Swed I ko ibala ai ka jing pen bana na kalyang jong ka balang ki inong yalam jing rwai kong Helen Sharinja I organist I balmil lingdo nong pure idamiswa lalu ibala yarap bantem na kabenta ka kwaya jong ka Jingiaseng kan thai kinong lum jing ai ngu I Randolph Nixon karlingdo bat I Mr. P karjarin bat ki kun samla ki bala pen bet pen biang ya ka sound system bat ya bat ki ba petru ya ka recording na kabenta ka YouTube channel jong ka balang Tu Blei Un kyrkhu ya pi bat ya ki jing syakri ki jong pi ki ba pi don ban ai shalau jong konran Tu Blei Un kyrkhu yangi baro lingba kani ka jing syakri bat ka Jingiaseng kan thai ka ya wer ya pi ba pin sngewbha ban yawan biang sashibet hakapor riu shiteng kabalong ka Jingiaseng ka bakaddu jong ka women Sunday ka jing don jong pi kan pen shngan bat pen rem ye ki jing syakri ki jongi tu Blei ka jing suk un kyrkhu ye pi bat ye ngilang baro nilapoi syakawan pen wai no ya ka jing syakri ka jongi hakani ka janmin ni ruai ka jing ruai ka basispa sau pusan bat hadin jong ka jing ruai ngan sngewbha ban karpat ya I teman basan Dr. Ula Mari I balong I vice chairman jong ka balang ba insa ai ya ka jing kyrkhu ban wai atrai kin mau la ka balang tu wan kloi rap ya da balai ba ki pat ba nong shun kin yo pendu khot ya ka apen I ki rishat yai ne balabu manshan yaka kijingkular bam jukla U Blei namar ding pona kijingruai kabashispa sauhusan
Doin punwa. Kpa jungi mahabeneng. Nyai ngu ko kan rahat me yalam ngi do basang kena Jingiaseng U Blei. Dalau jongo mensim bako jme ko kan rahat. Melai isnei bandar kat bangi kum Jingiaseng kan thai. Kum ke Balang Presbyterian kyrkhu ko kan rahat ki benta baro ke jing syakri melak ban pendep. Nas do basang haduk bawai no jangan ke pora Blei. Din long kum ke jing ai ngu thang ke U Blei bang kiu so ja khamat ke jing isnei jome. Mehi ko kan rahat U Trai ukli jong ke Jingiaseng kan thai. U Trai ukli jong ke Balang Presbyterian. Men chem sngewbha kin ko tra ke jing syakri ki barit ki batlot jing ya trai. Ban mangi kum ke syakri ki barit jome ko kan rahat. Ngin yo mat ngin yo diang ko tra ke jing kyrkhu Blei jome ko trai. Gat kum ke jing ai ke bapalatam gat kum ke mon Blei jome trai. Kyrkhu ko kan rahat le ke jong syakri ko kan di kong Radiancy Ryngnga ko trai. Melebet ban pendan kam yala ke jong syakri ko trai. Hakiran san ke baper ko trai. Ban yang sakhi ban yalab ika ktin ke ba em ke jome ko kan rahat. Trai babalang mendekat por yang angu ko kan rahat. Namar ke ke khobor ya ke ba malapha. Ya ke ba mal ai ko trai lang ba syakri jeme ko trai. Ke ba penkan ma wingi kum ki bangeit. Ke ba penkan ma wingi kum ke khot jong ke seng kan thai ke Balang Presbyterian Mawroh ko trai. Bangin nang san ko trai hado ke jing dap ni ngu trai jisu. Balang U Trai ukli jong ke Balang. Isnei ko kan rahat ikala jong syakri ko kan rahat. Banang ai ke kamet ke basyat ke bakoj. Ke jing mot jing perkat ke ba pro japing bat ke ba klain ke trai ke bor perkat. Hamdam ke jing long mensim U Blei. Ke ba ij ban syakri ban le ya ka mon jome petang ya ka mon jome U Blei. Kyrkhu ko kan rahat Jingiaseng jong kong dekat bayi pastor ko trai. U syakri ba kodor men ki khon ngot ko trai. Bikin long ke Jingiaseng ko trai. Ka balong ke nong muna ko trai ke benda jong ikum Kyrgyzstan halaka Balang. Isai ban yalam miki ko kan adalah jong mensim bakut ko trai. Bikin yo mat kin yo diang U Blei. Ye ke babhatam ne kakti ke basbun jame ko trai. Priang ko kan adi ke bangu ma pro ki pop. Nabe kening ipan bangi dem ketengu ji sunang pandemi. Bara bakawai no jangan ke por ko trai. Isai ban pelai ngiri kyrkhu bikin sai tam ke jome. Baturaru ke jingai ke badap yang dap rayu trai nong primu Jesus Christ. Ke jingit ba ke bamayan ba pelak bam jukla ke jong Bleu kpa pada bam jukut. Hoi ke jing selok ke batiang ke jing tau tama ke jing pencai bor ke jong Blei mensim bakoi. Kini ke jing kyrkhu lah U Blei. Ki jong sabat ngi kum ki khun bela suspa ke jong me. Ki jong sarankan ke jing sang thai habaro ki jing sang thai pok assembly ko trai. Bat ki bangai hang ne basau nong ke bertai ke badam bat chakri U Blei ba em. Mentah serta bam jukut ru. Amen.